Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulet kila pentikna ba ubri ubashim ya ka jingim jong ki arngut ki khun ula de phla ba udei mau ubale ya ka ne ka kamrunar bat ula le yalam hi dala die shaka jaka ba ubret ya ka tari hadien ba ula penyap ya ki khun habaya kren bat USP City ba vivix im ula ya thu ba katnat pulen kala thaw ya ka ken hun tokit ka ba kerpang ne ka special investigation team halor ka ne ka jingjia Kabalakli ya ka kenhun da Deputy Superintendent of Police Crime ha ka jing khmi lang mau kum Superintendent of Police City. U bas iem ulay thu ba ka kenhun token kala let shaka jaka bajia ha ka ba uni ukpa uba penyap yaki khun ulay alam ru yaki pulen shaka jaka ba ubret ya ka tari kabalayo naka jaka ka badan marjan bat jaka ba upenyap yaki haklaw wakti hanongra. U bas iem ulay thu ba uni ukpa uba arpaw khandai snam karta ula syakem haki pulen hakas ngi baar hakapor henyaw siteng janmien bat lapen ngad ya u haki arteliki kendon an IPC kabalai spa andre pausaw bat lai spaar ba ura bor bat don kti banshim ya kajing embrio u bas iem ula ong ba andang penlong syuk kajing token ya uni urunar bat don kam banteb ya u henyaw sngi ha along ki pulen na kabentaban pendep ya kajing token. Halor kadaw ka ba penlong yu uban le ya kani ka kamrunar. U bas iem ula ong ba na kajing pla ka jong u, kadaw ka daybet ka jing pun namar udan daw bat ka kurim namar umsa langshu. U bas iem ula ong ba ula pla ba kidon kidaw hapreng jong u, bat ka kurim jong u. Bat kat kum kajing etu ka jong u, ukwa ban let pai biang sya ka kurim. Henry kamla ban priang namar ka judan ka jingle tomen bat pen saja yaka bat udai ru bakerni hakakian bat udang shumi shen nakajaka ka babu kerpang ya u ban pen bet yaka jingim ne ka rehabilitation center laong baka daw ka day bet ka jingput jong u namar ka jing bitar bat nakaliang ki pulen kin tokit benya ha ki babon kiliang ha ka bedei bat ka ne ka jingja Haba kali la uni ubriu ubiang ka jingmut jing perkhan ne ka mentally stable. Ubas iem ula ong baka kenhun token kan sawat jing tip benya ya ka niru. Kamtam naka jaka ka bala pensa kerpang ya u ba un penbet ya ka jing im.